Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka-Executive Committee jong Ranikor Block Unit kabalalong menta ka janmit ka Sautarik ubnay rempang arajar arpulay harang thong harangkat ka jingidan lang uba kitbor lang nongrem District President Nelby T. Sangma President NPP Ranikor Block ba wording lan Sangdiar Secretary kinongkit kam ka Women's Wing but Youth Wing dakaway kasur kina shim ya karay bakin highlight lo yikinong kersyan baro jong ka NPP Ranikor hagani ka kenti bakin jet kat bakis ngobit ya kino kikirtong kibanyak hunya ke election na po ka Ranikor constituency nagaliang uba kitbor lang nongrem ulo ongru ba ka NPP kanam penyeng kertong si hagani ka election na po Ranikor constituency bat ka jingshim ya gani ka rai kadai hadin ka jingshat kala Martin M. Dango, ukurtong kani ka party, ubalalit penyesok no yaradi harengkat kinongbut jong siya kaseng BJP. Ipentau biang ya kajing sukuman bakrau bahag ni kajanmin na kaliang jong ngakung district president rengkat Pak Nelby kumu presiden jong Ranikor Block NPP rengkat general secretary dalam hane agar ni ka janmit ngi syong ya ka jingyalang ka bakrapang jongi hadin ba kami ka rai menen kasni ba na kaliang jong ka party high command ke jongi ila depsiem ka rai ba nginom penyeng kandidat syu na ka constituency tinglialum kerki na kam ta bangin yo ban ya kren lang bat ki parat khot ba dang hangne bat ban pen sopriang ru leng ba kilat tai kubor siapa ro kinong kersan jong ka NPP Ranikor constituency te ka rai ka bangil siem hangne kalong ba yaman ta ka kenti nilai ya keren ba amar bamdon kandidat na kajong ka konsumsi ala jong ka parti na kanika konsumsi ngamon om te nilai siem ya karai ba yaman ta ka kenti ya paro kinong kesan ng parti ngin ay light loy ba kin jet ya kanu ka parti kat ka bakis ngubet idan kumban rungut na nyungut ki kandidat hangne tingila aga jing start jong ki nong kesan ki jongi bayano ki mon banjet na preng yung kini. Kata ka rai ka ba ngiliya hun lang, ngiliya sim lang da baro ikot ki ba ngiliya perkat lang hak ni janmet. Parti kajongi hot kadon ka jing kren bala tangim don kandidat. Let's say ka parti kajongi hangne kandu no kumadon ba ong ramano mo. Hanray nga ong ipi ba kum leader kum ka tiem kajongi ngiliya kren ba. Namar ba ka situation ka ba wanjia hakani ka konsumsi jungi ya kanika parti jungi kamdai ka ba ngile mangi kleu ibar khot ba kadai ka halor ka jing mino jung kandidat jungi te ka jing siem jungi ka rai ban ong bangin kersan ya no kadai ba ngila suthu ba ngimdan lat da kong bai ha kanika por hanrai ya kan ya ka parti ba de ka parti ka jungi kanom do wat la dangin kandidat menta tim sedang don biang ki election ka MP election ka MDC election kin sadang te nilai yakut bangin sa organize biang ka parti hadin jong ka sngi nyubot tinata ka daw what ki weki parti ki bom patdon bahaya kan dongrem kum balong ka NPP ro ki parti thamai kum ka VPP barang syumi ro PUE ki babon ki nong kesan ki wan tingi kum ka parti po Ranikor lengba kani ka por ko aban kentu ki nong kesan ba pimde bandu mensem wat la dangim don kandidat ro ka parti kan im bat kana ye klan ka NPP me klia kala klan kamut Ranikor ru kana ye klan barong itip balada de bam u kandidat jungi umpet ka NPP hang ne kadon ye kajing kermen ka kraw ye kwan job ka ka election tenrei ki balaja ngangai baki jia nam ta kajing bahasuda te ngam don ei ban ong isibon nam ta kipai ba no kesan ka NPP ngasu ong ipi what's no ei namar kane kamdai ka bangile klan rei kadai ka pawanjia hak ne ka longyeng no sem jong ka NPP family te kulay subon nga try kata kala de ka masit ka ba ngakwa man ay paro kinong kersan ba it jong ka Ranikor konsumsi ka jongi kren yaw breu beset kala te nga ong ba ubreu hi ubanang banset kala udanang ru banset hadu ba banset sarwaru te ula phon sisa yang i hagar kom ko batai bat kanne ka de jing plan lupa ka jing rengkat bat ka BJP bakin yo ya kaban pendulat ya ka parti NPP kata do ba nginom la su man penyang yau kandidat namar kajing lengkot tham jo por te nga ya kata nga i hak start jo ba ban bisa
batman le ya ka berangkam namta jong u batman bisaru ya kai ka ba nakliang jungi ka parti kat hadu mengindu yo kandidat hak ni ka kenti ka mata Hadin kanika election ngi kumu presiden jong ka Ranikor Block NPP unit ngin lumbiang hadin ladep kanika election baru ki dikor ki bala jet ha ki dukisngi ngin ne kumjo hadin ladep kanika election ngin organize biang ya ka parti namar ka parti hi kan ne baik ngi ai la lutang nak menakan kanika election mentahi hadin ladep election ngin organize biang ya ka parti progressive